Bakhuid. Ngi ïaroh ïa me Mynsiem Bakhuid, Alleluia. Ngi ïaroh ïa me Mynsiem Bakhuid, Alleluia. Ngi ïaroh ïa me Mynsiem Bakhuid, ngi ïaroh ïa me Mynsiem Bakhuid, ngi ïaroh ïa me Mynsiem Bakhuid, Alleluia. Alleluia. Alleluia, Alleluia, Alleluia. Alleluia, Alleluia, Alleluia. Alleluia, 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 Alleluia. Alleluia, Alleluia, Alleluia. Ngi ïaroh ïa me Trinity. Ngi ïaroh ïa me Trinity, Alleluia. Ngi ïaroh ïa me Trinity, Alleluia. Ngi ïaroh ïa me Trinity, ngi ïaroh ïa me Trinity, ngi ïaroh ïa me Trinity, Alleluia. Alleluia. Alleluia, Alleluia, Alleluia. Alleluia, Alleluia, Alleluia. Alleluia, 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 Alleluia. Alleluia, Alleluia, Alleluia. Alleluia. Alleluia, Alleluia, Alleluia. Alleluia, Alleluia, Alleluia. Alleluia, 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 Alleluia. Alleluia, Alleluia, Alleluia. Alleluia. Alleluia, Alleluia. Alleluia, Alleluia, Alleluia. Alleluia, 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 Alleluia. Alleluia, Alleluia, Alleluia. Alleluia, Alleluia, Alleluia. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Jesus, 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 Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. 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 Jesus, Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Jesus, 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 Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. To ngin rwai ngin ïaroh ïa U Trai, dei U Trai u Syiem jong ngi. To ngin rwai ngin ïaroh ïa U Trai, dei U Trai u Syiem jong ngi. Thapti baroh, shadkmen baroh, dei U Trai u Syiem jong ngi. Alleluia, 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 Alleluia. To ngin rwai ngin ïaroh ïa U Trai U Blei jong ngi. Dei U Trai U Blei jong ngi. To ngin rwai ngin ïaroh ïa U Trai. Dei U Trai U Blei jong ngi. Thapti baroh, shadkmen baroh, dei U Trai U Blei jong ngi. Alleluia, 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 Jisu, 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 Jisu. Oh, hallelujah, hallelujah. Praise you, Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Praise you, Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ngin ïaroh bad pyndon burom man la ka por. Ïa ka sakramen bakhuid tam ka duwan ba long Blei. Ka burom ha u Kpa bad ha u Khun bad ha u Mynsiem Bakhuid. Kumba la long, kumba nyngkong, kumjuh mynta, barabor, junom la junom. Amen. Ngin ïaroh bad pyndon burom man la ka por. Ïa ka sakramen bakhuid tam ka duwan ba long Blei. Ka burom ha u Kpa bad ha u Khun bad ha u Mynsiem Bakhuid. Kumba la long ha kaba nyngkong, kumjuh mynta, barabor, junom la junom. Amen. Ngin ïaroh bad pyndon burom man la ka por. Ïa ka sakramen bakhuid tam ka duwan ba long Blei. Ka burom ha u Kpa bad ha u Khun bad ha u Mynsiem Bakhuid. Kumba la long ha kaba nyngkong, kumjuh mynta, barabor, junom la junom. Amen. Ko Trai Jisu ba ïeit, ngi sngewnguh ïa me, ngi ïaroh ïa me, bad ngi pyndon burom ïa me ha kane ka nohphai sngi. Khublei shibun ko Trai na ka bynta ka jingdon jong me ryngkat bad ngi iwei pa iwei ha kane ka por. Jisu ba ïeit, ngi ngeit skhem ba me don shisha ha khmat jong ngi iwei pa iwei. Ko hynrei ka para ba ïeit ha u Jisu Khrist, peit ïa u Jisu ba don ha khmat jong phi ha kane ka khyllipmat. U Jisu la wan hiar na bneng na ka bynta jong ngi iwei pa iwei. U Jisu u ïeit ïa ngi iwei pa iwei haduh katta katta. Bad mynta u Jisu u dang peit ïa ka dohnud jong ngi baroh. U Jisu u dang peit ïa ngi baroh ha kane ka khyllipmat da ka jingïeit kaba khraw. To ngin peit ïa u Jisu da ka jingïeit kaba khraw ha kane ka khyllipmat. Bad to ngin thrang ban pdiang ïa u Jisu hapoh ka dohnud jong ngi iwei pa iwei. To ngin thrang ban pdiang ïa u Jisu hapoh ka ïing ka sem jong ngi. Ban pdiang ïa ka jingkhot jingkhiah met bad mynsiem. Ban ïoh ka jingsuk bad ka jingkmen ha ka jingim jong ngi bad ha ka ïing ka sem jong ngi baroh. Ngi dei ban thrang ban pdiang ïa u Jisu hapoh ka dohnud jong ngi. Ha ka Gospel jong u Lukas ka lynnong kaba 19, ngi ïohsngew shaphang u Sakheus. Kumno u Sakheus u la thrang ban ïohi ïa u Jisu. Ko hynrei ka para ba ïeit, haba ngi thrang ban ïohi ïa u Jisu, u Jisu un sa wan ha khmat jong ngi. U Jisu un sa pynpaw ïa lade. U Jisu un sa wan hapoh ka ïing ka sem jong ngi, un sa pynim ïa ngi, un sa kyrkhu kyrdoh ïa ngi iwei pa iwei. Ko hynrei ka para ba ïeit ha u Jisu Khrist, kumba u Sakheus, wat lada u long u nongpop bakhraw, wat lada u long u nongkrong khajna, kumba u Sakheus u la thrang ban ïohi ïa u Jisu. Ngi baroh ngi dei ban thrang ban ïoh mad ïa ka jingïeit jong u Trai ha kane ka nohphai sngi. Ngi baroh ngi dei ban thrang ban ïoh pdiang ïa ka jingkhot jingkhiah met bad mynsiem. Ko hynrei ka para ba ïeit ha u Jisu Khrist, ynda u Sakheus u la thrang ban ïohi ïa u Jisu, u la mareh, u la kiew halor u dieng sycamore, u la shong ban ïohi ïa u Jisu. U la thrang ban ïohi ïa u Jisu, namar u Sakheus u kwah ban kylla kaba mut. Namar u la sngewthuh ki briew baroh ki isih ïa u, ym don ba sngewtynnat ïa u. Namar u long u nongpop, namar u long u nongkrong khajna. Ngi don ha kane ka por aïom Advent. Kane ka aïom Advent ka khot ka wer ïa ngi iwei pa iwei ban kylla kaba mut, ban wan phai sha u Trai, bad ban ïoh mad shisha ïa u Jisu ha ka jingim jong ngi, bad ban pdiang ïa u Jisu shisha hapoh ka dohnud jong ngi iwei pa iwei. Te ko hynrei ka para ba ïeit, kumba u Sakheus u la thrang ban ïohi, ban ïoh mad ïa u Trai, ban ïoh mad ïa u Messiah, u Jisu. Katba ngi don mynta ha khmat u Trai, to ngin thrang naduh ka dohnud ban ïoh mad ïa u Jisu, ban ïohi ïa u Jisu. Hooid ko hynrei ka para, ngi baroh ngi long ki nongpop. Lehse ngi don shibun ki jingdona bad ki jingbakla ha ka jingim jong ngi. Bun sien ngi leh pop bad ngi leh jngai na U Blei. Ngi leh jngai na u Jisu lyngba ki pop. Ngi pynmong ïa ka dohnud jong u Trai. Ngi pynsngewsih ïa U Trai lyngba ki pop. Hynrei ha kane ka nohphai sngi U Jisu u la wan ha khmat jong ngi iwei pa iwei. Bad mynta u dang peit ïa ka dohnud jong ngi iwei pa iwei. Kito kiba thrang naduh ka dohnud ban ïohmad ïa U Trai. Kito kiba thrang naduh ka dohnud ban ïohi ïa U Jisu. Kito kiba thrang naduh ka dohnud ban ïoh ka jingkhot jingkhiah met bad mynsiem. Na kane ka duwan ka duphat U Jisu un sa phah ïa ka bor jong u. Kumba U Jisu la ïohi, kumba U Jisu la sngewthuh ïa ka dohnud jong u Sakheus. Na jngai U Jisu la sngewthuh, don uwei u briew ba kyrteng Sakheus. U dang ap ban ïohi ïa nga, u dang ap ban kylla kaba mut, u dang ap ban pdiang jingkyrkhu jong U Blei. Ha kajuh ka rukom, katba ngi dang shong mynta ha khmat U Trai, U Jisu u tip ïa ka dohnud jong ngi iwei pa iwei. To ngin thrang naduh ka dohnud kumba u Sakheus u la thrang. U Jisu un sa pynpaw ïalade ha ngi iwei pa iwei mynta ha ka por jingmane sakramen. U Jisu un sa wan hapoh ka dohnud jong ngi baroh. U Jisu un sa wan hapoh ka ïing ka sem jong ngi baroh. Lada ngi thrang naduh ka dohnud na ka bynta U Jisu. Ko hynmen ko para ba ïeit, ha kane ka khyllipmat ngi dei ban dem khuslai ha khmat U Jisu da ka jingngeit kaba khraw bad ka jingkyrmen kaba khraw bad da ka jingkmen kaba khraw. U Jisu un sa wan mynta ha khmat jong ngi. U Jisu un sa wan hajan jong ngi iwei pa iwei. To ngin ïaroh bad pyndon burom ïa U Trai U Blei jong ngi ha kane ka khyllipmat. To ngin ïaroh bad pyndon burom ïa U Blei. To ngin ïaroh bad pyndon burom ïa U Khun. To ngin ïaroh bad pyndon burom ïa U Mynsiem Bakhuid ha kane ka khyllipmat da ka jingkmen kaba khraw, da ka jingkyrmen kaba khraw. To ngin ïeng ha khmat U Jisu mynta bad to ngin rwai, to ngin shad, to ngin thap kti jong ngi bad to ngin pdiang ïa U Jisu hapoh ka dohnud jong ngi, khnang ba U Jisu lah ban treh lyngba jong ngi iwei pa iwei. Mynta dap da ka jingngeit kaba khraw, dap da ka jingkyrmen kaba khraw, to ngin ïeng ha khmat U Jisu bad to ngin ïaroh bad pyndon burom ïa U Jisu da ka sur kaba jam, da ka jingngeit kaba khraw katba ngi rwai. Alleluia, alleluia, amen. Alleluia, alleluia, amen. Alleluia, alleluia, amen. Alleluia, alleluia, amen. Alleluia. Alleluia, alleluia, amen. Alleluia, alleluia, amen. Alleluia, alleluia, amen. Alleluia, alleluia, amen. Abba ko Pa. Abba ko Pa, Abba ko Pa, amen. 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 Alleluia. Alleluia, alleluia, amen. Alleluia, alleluia, amen. Alleluia, alleluia, amen. Alleluia, alleluia, amen. Ko Trai Jisu, ko Trai Jisu, ko Trai Jisu, amen. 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 Alleluia, alleluia, amen. Rwai jam da ka jingngeit kaba khraw. Alleluia, alleluia, amen. Alleluia, alleluia, amen. Alleluia, alleluia, amen. Mynsiem Bakhuid. Mynsiem Bakhuid, Mynsiem Bakhuid, amen. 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 Alleluia, alleluia, amen. Alleluia, alleluia, amen. Alleluia. ko Pa. Abba ko Pa, Abba ko Pa, amen. Abba ko Pa, Abba ko Pa, amen. Ko Trai Jisu, ko Trai Jisu, ko Trai Jisu, amen. Ko Trai Jisu, ko Trai Jisu, amen. Mynsiem Bakhuid, Mynsiem Bakhuid, Mynsiem Bakhuid, amen. Mynsiem Bakhuid, Mynsiem Bakhuid, amen. Alleluia, alleluia, amen. Alleluia, alleluia, amen. Alleluia, alleluia, amen. Alleluia, alleluia, amen. Alleluia. Alleluia, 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 alleluia. Jisu, Jisu, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia. Alleluia, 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 alleluia. Jisu, Jisu, alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia. Jisu, Jisu, alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia. Jisu. Alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia. Jisu, Jisu. Alleluia. Jisu. Alleluia. Ko hynmen ko para. Ka khubor jong U Blei ka wan paw ha khmat jong ngi. Ka hynmen baroh kawei ka dap da ka khubor. Bad ngi dei ban pdiang ïa kane ka khubor, ka burom, ka bor, ka iktiar jong U Jisu hapoh jong ngi, ba kan long ka Shekinah, ba U Blei un shong sah hapdeng jong ngi, ba U Blei un shong sah hapoh ka dohnud ka mynsiem jong ngi, ba un shim die pura ïa ki jingtlot ki jingduna jong ngi. To ngin thrang ïa ka khubor ba don hangne. Ha ka dur jong U Jisu, ha ka dur jong u kpu, ngi ïohi ïa ka khubor ba kloi ban shong sah bad ngi, ba kloi ban kyrkhu ïa ngi, ban weng noh ïa ka jingdum na pdeng jong ngi, ban weng noh ïa ka jingpang jingshitom na ka jingim jong ngi, na ka met ka phad jong ngi, na ka ïing ka sem jong ngi. Ko hynmen ko para, thrang ïa kane ka khubor ba kan long Shekinah ha ka jingim jong ngi. Ka burom kan shong sah hapoh jong ngi, ba ngin ïamad ïa ka jingdon ryngkat jong U Jisu, jingdon jong U Jisu hapdeng jong ngi, ha ka met ka phad, ha ka mynsiem. Haba ka burom jong U Jisu ka nang ïai synshar ïa ngi. Ko hynmen ko para, thrang ïa kane ka khubor, thrang ïa kane ka burom, thrang ïa kane ka bor, thrang ïa kane ka jingaiei. Kumba ka Maria Theisotti ka la thrang ïa kane ka jingaiei, ba ka la kylla long ka kynthei ka Theisotti kaba dap da ka jingaiei. Ngi ruh kumjuh, ma ngi ki khun jong U Blei, ki khun jong U Jisu, ki khun jong ka Maria Theisotti, ki khun jong ka bneng, ngi ruh ngin dap da kane ka khubor ha ka jingim jong ngi, ka burom jong U Blei hapoh jong ngi, burom jong U Blei ha ki khun ki kti ki jong ngi. Thrang naduh ka dohnud, khot kyrpad ïa ka khubor ba kan long Shekinah. U Jisu un sa wan, U Jisu un sa wan, U Jisu un synshar, U Jisu un sa synshar. Wad ïa ka jingpang ha ri jong phi, wad ïa ka jingtlot ba bym nang ban sngewthuh, wad ïa ka jingduna jong phi, wad ïa ki pop ki sang jong ki, ka jingmlien basniew jong phi. Aiti ha U Jisu, aiti ha U Jisu ïa ka jingaiei ka jingthrang jong phi, ba U Jisu un long Shekinah, ka burom kan shong sah hapoh jong phi. Khot kyrpad ïa ka bor Jisu ba un nang ïai synshar ïa phi, buh ïa ka kti ha ka shadem jong phi. Ong ïa U Jisu, bunsien nga la shet kylla ïa me, nga la pynduh noh ïa ka burom jong me na ka jingim jong nga, nga la pynjah ïa kane ka burom jong me. Wan sha nga Jisu, ko Jisu ba ïeit, ko Jisu, Jisu, wan ban kyrkhu, wan ban pyndyngen ïa ngi. Yeshua, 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 thrang ïa U Jisu, Emmanuel, uba don ryngkat bad ngi, Yeshua. Haleluya, Jisu, shynti pura ïa kine ki khun, ïa kine ki khun baroh ba tlot halor ki jingtynrai jong ngi, halor ki jingtlot ha ka jingngeit, halor ki jingsngewsih jong ki, halor ki jingtieng jong ki, halor ki jingkhuslai jingim jong ki, halor ki jingangnud bym nang ban batai, halor ki jingsngewsih bym jukut jong ki, halor ki jingsngewsih ba suttied palat hapoh jong ki, halor ki jingtieng bym nang ban batai, halor ki jinglong bym ïohthiah por mitru, halor baroh ki jingpang, wat ha ki, ïa ki doktor kim nang ban shem lap. Jisu, wan ban pyndyngen ïa ngi mynta. Wan ban pynkoit ïa ngi mynta. Wan ban shimti ïa ngi mynta. Jisu, thrang naduh ka dohnud. Jisu, Jisu. Pdiang pura ïa U Jisu. Ka bor jong U Blei. Yeshua, U Blei, me uba pynim. Me long nongpynim, me long nongsiewspah, me long nongpynkhiah, me long nongai bor, me long nongpynlait luid. Haba ngi pdiang ïa me, ngi sngewthikna ba ngin laitluid. Ngi sngewthikna ha kane ka nohphai sngi ba ngin koit. Ngi sngewthikna haba me wan ma me, ngan laitluid. Duwai naduh ka dohnud. Khot ïa U Jisu. Phi kiba kyrni ïa ka kiad, kyrni drug, kyrni ïa ka jingawria ka jingbrai. Phi kiba kyrni ïa ka jingmlien basniew. Phi kiba sngewsih namar ka jingsarong jong phi. Phi kiba sngewsih namar ka jingbita jong phi. Phi kiba sngewsih na ka bynta ka jingjlang nguid jong phi. Phi kiba sngewsih na ka bynta ka jingkwah brai jong phi. Phi kiba sngewsih na ka bynta ka jingbishni jong phi. Phi kiba sngewsih na ka bynta ka jingjaituh jong phi. Phi kiba sngewsih namar ka jinglong basniew kaba har rukom. Aiti, pdiang ïa U Jisu. Shah ïa U Jisu ban synshar ïa phi. Jisu, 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 Jisu. Halor ki jingpang jong phi, Jisu. Jisu, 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 Jisu. Jisu halor ki jingduk jong phi. Jisu, Jisu. Jisu halor ki khun jong phi. Jisu, Jisu halor ki jingtieng jong phi. Mynta ka sngi, pynleit phai nangne da kaba laitluid na ki jingpang jong phi baroh. Jisu halor man la ki jingpang. Jingpang kaba ïadei bad ka shyieng. Jingpang kaba ïadei bad ka dohmet jong phi. Jingpang kaba ïadei bad ka dkhot met hapoh jong phi. Jingpang kaba ïadei bad ka khlieh. Jingpang kaba ïadei bad ka jabieng. Jingpang kaba ïadei bad ka shkor. Jingpang kaba ïadei bad ki kbab. Jingpang kaba ïadei bad ka shyntur. Jingpang kaba ïadei bad ki bniat. Jingpang kaba ïadei bad u ryndang, pdot. Jingpang kaba ïadei bad thyroid. Jingpang kaba ïadei bad spondylitis. Jingpang kaba ïadei bad ki tyrpeng. Jingpang kaba ïadei bad ka klonsnam. Sha ki jingpang kaba ïadei bad ka tor. Sha ki liver. Sha ki snier, sha ki sang. Sha ki pancreas. Sha ki plakun. Sha ki kyllai. sha ka pla jong, sha ki burlum, sha ki shyngrung, sha ki tied, sha ka snam, jingpang kaba ïadei bad ka BP, jingpang kaba ïadei bad bym ïohthiah, jingpang kaba ïadei bad ka jingbym don khun, jingpang kaba ïadei bad ka tumor bad cancer, jingpang kaba ïadei bad ki mad. Pdiang ïa u, pdiang ïa u Jisu. Plie lad ïa u Jisu ba un repair, ba un pynbha, ba un pynbeit, ba un pynkhuid jingpang baroh kaba kata mynsiem jong phi. Jingmlien basniew baroh, ka jingkwah ban dih drug, jingkwah ban peit ïa ki pornography, jingpang ka jingkwah ban dih duma bad dih kiad, jingbitar jong phi, jingbishni jong phi sha baroh ka jinglong jong phi, sha baroh ka jingduna jong phi. Pdiang ïa u Jisu. Baroh lang, rah ka kti kamon jong phi, Jisu, Jisu. Tyrwa ha u Jisu. Pyni ha u Jisu ba phi don kane ka jingduna, ba phi don kane ka jingtieng, phi don kane ka jingmlien basniew, ba phi don kane ka jingngeit bit. Wat la duwai katno sien ruh, phim lah ngeit, phi artatien. Pdiang ïa u Jisu ha ka jingartatien jong phi. Baroh lang, kam jam. Pynsawa ïa kane ka hynmen da ka sur Jisu. Baroh lang. Jisu, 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 Jisu. Katba phi pdiang ïa u Jisu, phin sdang ban ïohi ka jingpang, ka jingshitom kan peit jngai na phi. U bymman u ksuid un peit jngai na phi. Haba phi ai jaka ïa u Jisu, u ksuid um don jaka shuh ha ka jingim jong phi. Katba phi ai jaka ïa u Jisu, ka jingpang ym don jaka shuh ha ka met jong phi. Katba phi ai lad ïa u Jisu, ka jingtieng ym don jaka shuh. Baroh ka jingpang kin peit jngai haba u Jisu un rung hapoh jong phi. Jisu, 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 Jisu. Ka bor jong U Blei ka wan shong sah bad phi. Indwelling presence of Jesus in your life. Ka bor ka sdang ban kylla Shekinah. Haba ka bor ka kylla long Shekinah, phin sa khoit na ka jingpang, na ka jingshitom, na ka jingtieng. Ba phin long kiba jop halor ki jingtlot, ki jingduna jong phi. Jisu, Jisu. Jisu, Jisu. Jisu, Jisu. Jisu, Jisu. Rah shajrong, ïaroh jam. Haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, haleluia, haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Hallelujah, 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 hallelujah. Jesus, Jesus, Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah. Jesus, Jesus. Hallelujah, hallelujah. Ha ka kyrteng jong me ko Jisu. Da ka bor ka itiar jong ka jingïadang lyngdoh bad ka jingben slem halor jong ngi, ngi aiti ïa kine ki khun baroh, ki ïing ki sem jong ngi, ïa ka jingdon jingem jong ngi, ïa ki kam ki jam jong ngi, ïa ka rep ka riang jong ngi, ïa ki khun ki kti jong ngi, ïa ka jingsngewsih, ka jingjynjar jong ngi, ka jingtieng jong ngi, ka jingkhuslai jong ngi, ïa ki kñiang baroh ka met ka phad. Ha ka kyrteng jong me, ha ka kyrteng jong me ko Blei ko Pa, ha ka kyrteng jong me ko Blei ko Khun, ha ka kyrteng jong me ko Blei Mynsiem Bakhuid. Ngi aiti ïa kine ki khun. Ko Jisu, shim dih pura ïa ki naduh khlieh haduh kjat, naduh ka mynsiem jong ki. Shim dih pura ïa kaba tieng heh, shim dih pura ïa kaba shong suid, shim dih pura ïa kaba pang ring, shim dih pura ïa kaba pang cancer, shim dih pura ïa kaba pang tieng, shim dih pura ïa kaba khuslai jong ngi, shim dih pura ïa kaba kitram, shim dih pura ïa kaba sngewsih namar kiba ïeit ba thoiñ jong ki, shim dih pura ïa kaba ym don jingsuk ha ka ïing ka sem, shim dih pura ïa ki baroh. Ai ba ka Shekinah kan treikam halor jong ki mynta. Ko Jisu ba ïeit, ai ba ka burom jong me kan nang synshar halor jong ki. Ha ka kyrteng jong me Jisu, nga hukum halor baroh ki jingwieh, ki jingduna, ki jingngeit bieit, baroh ka hiar pateng halor kine ki khun. Na baroh ki jingleh basniew jong ki, ki pa tymmen, na baroh ki jingsniew ka la hiar pateng sha ka kur ka jait, na baroh ki pa tymmen, na baroh ki jingduna, na baroh ka jingpang kaba hiar rai beit. Ko Jisu, na baroh ka jingjoit kaba hiar rai beit, na baroh ka jingsngewsih kaba hiar rai beit, na baroh ka jingmlien basniew kaba hiar rai beit halor kine ki hynmen ki para. Jisu, nga mai ter rud mynta ha ka kyrteng jong me, na baroh ka jingduna, na baroh ka jingngeit bieit, na baroh ka jingdon, na baroh ka daw jong ka jingïapait, baroh ka jingbym ïaineh ïa ka ïing ka sem, jingbym ïaineh, jingbym ïaineh ïa ka jingim shikhurim. Ko Jisu, na baroh ka jingsniew, baroh ka jingsniew kaba hiar ïa ka pop klim kaba hiar rai beit na ki pa tymmen jong ki, na baroh ka mynsiem ban pynïap briew, na baroh ka jingdom, na baroh ka jingtieng, na baroh ka jingsniew kaba hiar rai beit, na baroh ka jingpang kaba hiar rai beit, na baroh ka jingpang kaba khlek khlieh, ta khlieh kaba hiar rai beit. Jisu, na baroh jait ka jingpang kaba pyndoh bad pynchitom pynsaja ïa kine ki khun ha kane ka khyllipmat, Jisu, nga mai ter rud ïa baroh kum kine ki mynsiem ba pynchitom pynsaja ïa kine ki khun. Ai ba baroh ka bor jong ka jingdum nang pynkrad ha khmat ka kyrteng jong me, ko Blei ko Pa, ko Blei ko Khun, ko Blei ko Mynsiem Bakhuid. Vade retro Satana, vade retro Satana. Nga bteng noh ïa ki saite saikum baroh ba tei mraw ïa kine ki khun, ïa ki jingtieng khuslai, ïa ki jingkhuslai baroh. Na ka tarot ka smer, shuwa ka tarot, jingsniew, jingsmer, jingpang, jingshitom, baroh kaba pynshitom ïa kine ki khun. Ko Jisu ba ïeit, ha ka kyrteng jong me, Blei Lord, vade retro Satana. Number 1, suara mihibana, non trakosa mihilu, krosa krosa mihilu, ipse venena bibasa. Hallelujah, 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 hallelujah. Jisu, Jisu, Jisu. Na baroh ka mynsiem shakla, na baroh ka mynsiem shukor, na baroh ka mynsiem jingbrai, na baroh ka mynsiem jingawria, na baroh ka mynsiem jingdom jingbitar, na baroh ka mynsiem kajia, na baroh ka mynsiem ba pynwit ïa kine ki khun. Ko Jisu ba ïeit, Blei Lord mynta. Hallelujah, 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 hallelujah. Hala, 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 hala. Na baroh ka mynsiem jingtharai sniew. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Jisu, Jisu. Na baroh ka mynsiem ba khanglad ïa ka rep ka riang, ïa ka kamai ka kajih. Ko Jisu ba ïeit, na baroh ka mynsiem bymman, na baroh ka bor jong ka jadu mantra bad ka jingleh sniew jong ki briew, kaba khanglad ïa ka roi ka par jong ki ïing ki sem jong ki, ka kamai ka kajih jong ki. Ha ka kyrteng jong U Jisu, nga mai ter rud mynta. Hallelujah, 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 hallelujah. hala, hala, hala. Hala, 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 hala. Power, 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 power. Hala, hala. Ko ka bor jong U Blei, ka burom jong U Blei, ka burom jong U Blei, ka burom jong U Blei. Wan hiar, ka burom jong U Blei. Wan shong sah bad ngi, ka burom jong U Blei. Wan shong sah ha ki ïing ki sem. Ai ba ngin ïohmad Shekinah ha ki ïing ki sem. Ai baroh ka jingdum ngam pynkhlaiñ. Haleluya, haleluya. Ka jingdum ba don ha ki khun, jingdum ba don ha ki khun, jingdum ba don ha ki hynmen ki para, ka jingdum ba don ha ka kmie, ka jingdum ba don ha ki kmie ki para, ka jingdum ba don ha ka kur ka jait jong ngi. Ka jingdum. Oh, Shekinah. Wan pynshai ïa ngi. Oh, Jisu. Ka burom jong U Blei kan pynshai halor jong ngi mynta. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, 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 haleluya. Jisu, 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 Jisu. La, la, Haleluya, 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 haleluya. La, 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 la. Ko hynmen ko para, phi lah ban shong jar jar, jar jar bad pdiang shuh shuh ïa U Jisu. Sha man la ki bynta kaba phi sngew donkam Jisu. Phi sngew to khlem Jisu nga tlot. Khlem Jisu nga sngewsih. Khlem Jisu nga sngewtieng. Pdiang ïa U Jisu sha man la ki bynta. Ring mynsiem ïa U Jisu. Da ka bor Jisu, da ka bor Jisu, da ka jingïeit U Jisu, da ka jingisynei ka jong U Jisu, phin sa jop, phin sa jop mynta ka sngi. Katba ngi pynkhreh ban rung ha ka novena Christmas, katba ngi nang jan bad ka Christmas, pdiang buhrieh ïa U Jisu. Wat nym sahteng ha ka pop bad ka jingsniew. Baroh ki bynta kaba phi donkam ban pynkhuid, pdiang buhrieh ïa U Jisu, ring ïa U Jisu hapoh jong phi, ring ïa U Jisu, thrang ïa U Jisu, bad U Jisu un sa wan sha kiba thrang ïa u. Kum ki skei ba thrang ïa ka umpohliew, ngi ruh ngi dei ban thrang naduh ka dohnud. Kata ka jingthrang jong phi kan sa pynsleh ïa phi da ka jingïeit kaba thymmai, ka jinglong kaba thymmai. Phin ym ïeit shuh ïa ka pop, phin ym ïeit shuh ïa ka jingbymkhuid. Namar ka jingisynei, ka bor jong U Blei, ka burom jong U Blei kan wan thap halor jong phi. Bad kum u Moses uba ïohmad ïa ka jingthap, ïa ka jingthap jong ka bor ha ka jaiñ jingïakynduh, ngi ruh ngin ïohmad ïa U Jisu. Phi don mynta ha kane ka bor jong U Jisu, ha ka Shekinah jong U Jisu, ka burom jong U Jisu. Emmanuel uban sa wan shong sah hapoh jong phi. Phin ïohmad ïa ka burom bad ka jingïeit jong U Jisu. Katba phi thrang ïa u, katba phi thrang ïa U Jisu ha ka jingim jong phi, phin sa lah ban kyntait ïa ka pop, phin sa lah ban ïoh jingkhuid, phin sa lah ban ïoh jinglaitluid, phin sa lah ban ïoh jingim ba thymmai, phin sa lah ban long ki khun kiba thymmai. Ko hynmen ko para, buh ïa ka kti ha ka shadem jong phi bad thrang ïa U Jisu ba un nang pynkhuid ïa phi. Ïoh jia phi sngew ba nga long nongpop, haduh mynta ngam pat ïoh lad ban pynbeit, haduh mynta ngam pat ïoh lad ban sangeh kane ka jinglong jong nga. Kyrpad ïa U Jisu ban rung ha kata ka bynta. Haba phi dap halor ka jingaiei, phi dap da ka jingaiei halor ka jingaiei, ha ka khabor, phin sa ïohmad U Jisu shong sah hapoh jong phi, ha ka doh jong phi. Lehse don bun na pdeng jong phi, phi ong nga tlot ka doh jong nga. Ka jingtlot ka doh jong nga ban pynlong ïa nga ban leh kumne, ban kren kumne, ban pyrkhat kumne, ban mutdur kumne, ba ngam dup lah ban map bad ïasuk. Hynrei haba phi pdiang ïa U Jisu ha ka doh ba tlot jong phi, phin sa sdang ban ïohi, phin ym kynmaw shuh, phin ym thrang shuh, phin ym kwah shuh ban leh pop. Ko hynmen ko para, sha ki jingmap, ka mynsiem bym lah ïa map, pdiang ïa U Jisu. Ai U Jisu nang pynkhuid na dong sha dong ïa phi, pynthymmai ïa ka mynsiem jong phi. Christmas, Christmas ka long ka por bor ban sngewthuh ïa kane, bad ba ngin pyndima ïa ngi, ym dei tang ki jaiñ ki nep kaba ngi tied na ki dukan, ym dei ïa ka jingpynkur ïa ki ïing, hynrei ngi donkam ban pyndima ïa ka jingim, ym dei ka klur kaba ngi wah, ym dei kino kino ki light kaba ngi pynriam, ym dei ka jngohait, hynrei hapoh ka dohnud ngi dei ban don jingpyndima mynsiem. Ha kane ka khyllipmat ïa U Jisu, kyrpad ïa U Jisu ba ngin ïoh kata ka jinglong ba we receive a renewal of our life, a jingpyndima mynsiem, a new life, a new experience, a new power in our life. Ko hynmen ko para duwai, na ka bynta kane ka jingai ha kane ka por, to pyndima ko Jisu ba ngin dup lah ban pyngreh bha na ka bynta kane ka Christmas. Nga kloi ban ïehnoh kine kiei kiei baroh. Rwai Jisu, duwai Jisu ha kane ka por ba ka jingïeit Jisu kan nang sutid da ka jingpyndima na dong sha dong na ki pop. Lada don mano mano bym lah ïasuk ban lah ban map, pyndima mynta. Lym kumta kam myntoi ïa ka Christmas. Lada ngi shukor, lada ngi leh sniew ïa ki briew, kam myntoi aïu ba ka Shekinah jong U Jisu kan ym seisoh, ba U Jisu um lah shong sah bad ngi, U Jisu um lah ban shim ïa ka doh bad ka snam jong ngi, bad ka ktien kan ym long kaba shong long doh long snam hapoh jong ngi. Pdiang pura, pdiang pura. Make available our life for Jesus. Make our body available for Jesus. Make our soul available for Jesus, that we become really the jaka shong jong U Jisu, ba ka incarnation, ka jinglong doh jinglong snam kan urlong ha ka jingim jong ngi mynta. To pynthymmai ïa jingim jong nga. To pynthymmai ïa jingim jong nga. To pynthymmai ïa jingim, pynthymmai ïa jingim, pynthymmai ïa jingim jong nga. To pynthymmai ïa jingim, pynthymmai ïa jingim, pynthymmai ïa jingim jong nga. To pynthymmai ïa jingim jong nga. Jisu. To pynthymmai ïa jingim jong nga. Kane ka jingtlot. Kane ka jingsuk. To pynthymmai Kane ka jingdom, kane ka jingbita, kane ka jingbishni. La slem, nga la pynnad pyrshah ïa kiba ïeit ba thoiñ. Ngam ju rung sha ïing shuh. Ngam ju map ïa ki. Ngam ju ïakren bad ki. Ki father, ki sister, kiba halor jong nga. Rangbah balang jong nga. Ki para trei, nongtreilang jong nga. Paralok jong nga. Para ïatreilang bad nga. Jisu, nga la bun nud bun sien. Ngam shym kwah ban im kumne, nga sngewthuh kam myntoi ïa nga ban rakhe ka Christmas khlem da pynïasuk, khlem da map. Kumjuh ruh ko Jisu ïa ki pop jong nga. La katno snem nga la bteng. Nga la bteng dei namar jong nga nga la bteng. Haba baroh shi ïing shi sem ki la ong ïa nga ban pynbeit. Dei ma nga nga la bteng. Ngam sngewthuh balei nga long kumne. Balei nga bteng shi bteng ban pynbeit ïa ka jingim jong nga. Nga la pynsngewsih ïa kiba ïeit ba thoiñ jong nga baroh. Jisu, pyndima ïa nga. Nga sngewthuh khlem da pynrit ïa lade, khlem da pyndima ïa ka jingim jong nga, khlem da don kata ka mynsiem ban kylla kaba mut, ngam lah ban pdiang ïa me ka bor ka burom. Jisu, bun sien ha ka ïing ka sem jong nga ngam don jingsuk dei namar jong nga. Lada ngan jin da la pynrit khyndiat, lada ngan jin da la pan map kloi, kan ym long shuh kumne ka ïing ka sem jong nga. Kan ym long shuh ka jinglong jong nga kumne. Lada ngan jin da la kohnguh ïa kiba halor, lada ngan jin da la kohnguh ïa ki kmie ki kpa jong nga, ngan ym long shuh kumne. Jisu, ha kane ka khyllipmat, shimti pura ïa nga ba ngan dup lah ban pyndima ïa ka jingim jong nga. Ko hynmen ko para, thrang naduh ka dohnud. Shim ïa ka jingrhaid naduh ka dohnud. Wat nym leit phai nangne. Khlem da map, khlem da ïasuk, khlem shim la rai ïa ka jingrhaid kaba skhem ban ïehnoh ka pop. Pynkhuid noh ïa ka jingim jong nga. Shah ïa U Jisu ban trei. Pynkhuid noh ïa ka jingim. Lada phi shah ïa U Jisu, un trei halor jong phi. Un trei halor ka met jong phi. Haba phi pdiang pura ïa U Jisu da ka jingsngewrit mynsiem, ka bor Jisu kan paw ha ka met jong phi, ha ka dkhot met jong phi. Ngeit bad duwai. Pynkhuid noh ïa jingim. Pynkhuid noh ïa jingim jong nga, to pynkhuid. Phi kiba ngop ha ka jingkyrhai ka doh. Phi ki samla ba peit ïa ka pornography. Sangeh, sangeh. Wat nym shukor. Wat nym pyntngit ïa ka met jong phi. Rai, rai, rai ma phi. Shah ïa ka bor ban trei halor jong phi. Pynthymmai. Kawei hadien kawei pat pynthymmai mynta. Pynthymmai ka ïing ka sem jong phi. Ong ïa U Jisu, namar jong nga, namar jong nga, ka ïing ka sem ka ïaid kynrung kynrang. Lada ngan jin da la pynrit, lada ngan jin da la kohnguh, ka ïing ka sem jong nga kan ym long shuh kumne. Jisu, shim dih pura ïa nga. Pynthymmai ïa jingim. Pynthymmai ïa jingim. Rah ka kti jong phi sha U Jisu. Ong ïa U Jisu, ngi kloi ban pynthymmai. Pynthymmai ïa jingim jong nga. Khot kyrpad, khot kyrpad, pyrta jam ha U Jisu. Haleluia, haleluia, haleluia. Jisu ai bor, Jisu ai bor, Jisu ai bor. Pynthymmai ïa ngi, pynkoit ïa ngi. Jisu, Jisu, baroh, baroh, baroh. Wat nym sngap jar, pyrta ha khmat U Jisu. Jar uba khot kyrpad ïa ka kyrteng U Trai un lait im. Haleluia, haleluia, haleluia. Haleluia, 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 haleluia. La, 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 la. Haleluia, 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 haleluia. Jisu, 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 Jisu. Isynei ïa ngi, isynei ïa ngi, isynei ïa ngi. Isynei ïa nga u nongpop. Isynei ïa nga ka nongpop. Jisu, Jisu, isynei ïa nga ba nga pang ba shitom. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, haleluia. Jisu, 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 Jisu. Ko hynmen ko para, da kaba laitluid, da kaba shim ïa ka jingrhaid, duwai da ka jingngeit sa shisien ha khmat U Jisu ba un pynkoit ruh ïa phi na ka jingpang baroh. Don kiba sngew koit mynta. Khamtam eh nga ïohi ba i don iwei arngut ba don ka jingshitom palat ha ka tyrpeng kamon. Ban rah kti ruh phi shitom. Hynrei mynta U Jisu u dang pynkoit kaba phi sdang ban map, kaba phi sdang ban kloi ban kylla kaba mut. Ka Shekinah jong U Jisu kan sdang ban shong sah ha kata ka bynta jong ka met. Ka burom jong U Jisu kan hiar ha kata ka bynta. Kumjuh ruh ïa phi ruh ko hynmen ko para, lada phi duwai da ka jingngeit, ka Shekinah, ka burom jong U Jisu kan hiar ha kita ki bynta phi pang. Ka burom jong U Jisu ha ka mynsiem jong phi ong, ka burom jong U Jisu kan hiar halor kane ka bynta, halor ka syngkai, halor ki kli, halor ka shyieng, halor ki tied, halor ki dohmet, halor baroh ki bynta ba pang ba shitom, halor ki khun, halor ki ba ïeit ba thoiñ. Duwai da ka jingngeit halor baroh ki kam ki jam. Ka burom jong U Jisu kan hiar mynta ha ka jingim jong phi, ha ka jingim jong ki ba ïeit ba thoiñ jong phi. Duwai da ka jingngeit. Kane ka long ka por ba phylla haba phi duwai da ka jingngeit, ka burom jong U Trai kan trei. Iwei pat iba don ka jingshitom ha ka symbriati kamon jong phi, ka symbriati ba kdew, symbriati ba kdew, ba ha kata ka sympriat te phi don ka jingshitom, bad U Jisu u pynkoit ïa phi. Ka burom Jisu ka sdang ban hiar halor bun ngut mynta. Ka burom jong U Jisu kan sdang ban hiar halor jong phi. Kiba khot kyrpad ïa U Jisu, kiba ngeit ha U Jisu. Ko hynmen ko para, kane ka por kan kylla lang ka por ba palat jong ka jingngeit jong U Jisu halor jong phi. Ka burom jong U Jisu kan hiar halor baroh ki met ka phad, halor ka shyieng jong phi. To kiba khot kyrpad ha ka jingngeit, phin sa ïohi ïa ka kam bylla, phin sa ïohmad ïa ka burom jong U Jisu. Khot kyrpad ïa U Jisu, ka burom, ka burom jong U Blei, ka burom jong ka bneng, wan hiar, wan hiar. Ka burom jong U Blei, ka bor jong U Blei, wan hiar, wan hiar, wan hiar. Pynthymmai, pynthymmai, duwai da ka jingngeit, duwai da ka jingngeit. Kito kiba pang phi lah ban buh ïa ka kti jong phi ha kata ka bynta. Nangta ong ïa U Jisu, ko burom jong ka bneng, wan hiar halor jong nga. Ko burom jong ka bneng, wan pynkoit ïa nga. Ko burom jong ka bneng, wan pynlait lut ïa nga. Phi lah ban buh ïa ka kti ha ka bynta kaba phi donkam ïa ka jingkoit mynta. Ha kane ka khyllipmat, lada phi sngew phi donkam jinglait lut na khlieh, bad buh ka kti ha ka khlieh, bad ong ka burom jong U Jisu hiar noh, ka burom jong ka bneng hiar noh halor jong nga. Bad duwai da ka jingngeit, kaba phi duwai, ka jingngeit kan urlong, ka jingngeit, da ka jingngeit kaba phi duwai, ka jingduwai jong phi kan seisoh ko hynmen ko para. Bad phin sa ïohmad ïa ka jingkoit jingkhiah. Arngut kiba don ka spondylitis U Jisu u dang pynkoit mynta. Duwai, duwai da ka jingngeit, duwai da ka jingngeit, duwai da ka jingngeit. Pdiang ïa ka burom, pdiang ïa ka burom, pdiang ïa ka burom, pdiang ïa ka burom jong U Jisu. Mynta kumne, ka burom jong U Jisu kan pynkoit ïa phi. Ka Shekinah, Jisu un shong sah bad phi, U Blei un shong sah bad phi. Ka bor U Jisu kan synshar ïa kita ki jingtlot jong phi. Ka bor Jisu kan synshar ïa ki kyndiang ha ka met ka phad jong phi. Ka bor Jisu kan synshar ïa ka ram kaba phi kit. Arngut na pdeng jong phi ba duwai, namar phi kit ram phim don lad shuh ban siew dep. Ka burom jong U Jisu kan hiar ha ka ram jong phi mynta. Haleluya, Jisu, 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 ka burom Shekinah, Shekinah, Shekinah. Ka bor jong U Jisu. Ko hynmen ko para, ïai duwai, ïai duwai, ïai duwai da ka jingngeit. Ha kaba buh ïa ka kti ha kano kano ka bynta kaba phi sngew donkam ba U Jisu un kyrta. Kyrpad ïa U Jisu, ko burom jong U Blei, ko burom jong U Blei, ko burom jong ka bneng, wan hiar halor jong nga, haba nga tlot, haba nga sngewsih, haba nga sngew jynjar, ngam poi pyrkhat ba ka burom ka la jia na nga. Jisu, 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 ai bor, ai bor, ai bor. Ai bor, ai bor, ai bor, ai bor. Jisu, Jisu, Jisu. Jisu, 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 pdiang, pdiang, pdiang ïa ka burom, pdiang ïa ka burom, pdiang ïa ka burom, phin sa koit, pdiang ïa ka burom, phin sa koit, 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 pdiang ïa ka burom jong U Jisu, ba phin dup ïoh bor mynta, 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 phin dup ïoh bor mynta. Ka bor jong U Jisu kan hiar bun na pdeng jong phi, bun na pdeng jong phi. Ngeit, ngeit, ngeit. Ka jingsngewsih jong phi, bun na pdeng jong phi phi jaw ummat namar ka jingsngewsih. Ka burom Jisu ka dang hiar ha ka jingsngewsih jong phi, ko hynmen ko para mynta. Jisu, Jisu, Jisu. Jisu, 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 Jisu. To pynkoit ïa ngi, Jisu. To pynkoit ïa ngi, Jisu. To pynkoit ïa ngi, Jisu. To pynkhot ïa ngi Jisu. Ko hynmen ko para, ïa mad ïa ka jingkoit jingkhiah kaba phi sngewsuk mynsiem. Ka long ka jingkoit jingkhiah. Haba phi sngew kata ka jingsngewsih ka jah, ka long ka jingkoit jingkhiah. Haba phi ïoh ka jingpyrkhat kaba thymmai ban leh bha, ka long ka jingkoit jingkhiah. Haba phi rai kut ban im thymmai, ka long ka jingkoit jingkhiah. Haba phi rai kut ban ïehnoh ïa ka jinglong jong ka pop, ka long ka jingkoit jingkhiah mynsiem. Haba phi kloi ban map, ka long ka jingkoit jingkhiah mynsiem. Bun na pdeng jong phi phi ïoh mad ïa ka jingkoit jingkhiah ha ka mynsiem jong phi mynta. Arngut ki shipara ki bym ju ïakren para ma ki kumba 5 snem eiei. U Jisu dang ai ha ki ka jingaiei ban ïakren ïa map. Iwei pat iba sngewsih naduh ka por la tied kali bad phi don ka ram. Bad naduh kata ka por phi shem jingeh, Jisu dang shim dih kata ka kam jong phi. Kyrpad ïa u Jisu ban pynkhlaiñ ïa ka jingim jong phi. Pynsleh ïa phi da ka jingïeit thymmai. Pynsleh ïa phi da ka jinglong thymmai. Khamtam eh katba ngi leit phai nangne ha kaba ïoh pdiang ka jingkyrkhu na u Jisu, ngin rakhe ka Christmas compare ban ïa kaba mynshem snem. Wat la ngim don pisa ka tyngka ban pynriam, ngi don ka jingkloi mynsiem ban pynriam ïa ka mynsiem jong ngi, ban pynitynnad ïa ka mynsiem jong ngi bad baroh shi ïing shi sem. Rai kut ha une u snem, ngan ym shah kano kano ka jingsniew ban bit ïa nga ha kane ka Christmas. Ngan rakhe khuid, ngan im khuid, ngan ai nuksa ïa kiwei. Ngan ym im shuh kumba im mynshuwa. Jisu, kyrkhu ïa nga, pynkoit ïa nga, pynsleh ïa nga da u Mynsiem Bakhuid. Shim ïa ka jingrai, shim ïa ka jingrai, shim ïa ka jingrai. Phi longkmie, phi ki longkmie longkpa, phin ai mynsiem ïa ki khun, phin ai nuksa babha ïa ki khun. Bad baroh shi ïing shi sem ngin pynïapher ïa ka jingrakhe Christmas mynta u snem. Ngin duwai shi ïing shi sem. Ngin shim khia ïa ka jingduwai novena ba ngin ym pynbep, ngin ym wad kano kano ka daw ban pynbep na ka jingduwai novena. Ngin ïarap ïa kiba duk, ngin pyntngen ïa kiba la jah. Ngin shim khia ban khring wat uwei, lada ym dei bun ngut, tang uwei u briew ruh sha ka jingïeit u Jisu. Mynta u snem ngin sneng ha ki marjan marpa ban pdiang sakramen. Ngan shim ïa kane ka jingrai mynta ban pynkylla kaba mut. Kumno re kumno, uwei u briew ne kawei ka briew ne arngut ne laingut katba lah, ngan leit jngoh ha ki ïing jong ki marjan marpa ban kren shaphang U Jisu, ban khring ïa ki sha ka jingïeit ka jong u. Lada nga lap ïa ki briew bym ju pdiang sakramen, ngan ïalam ïa ki sha ka jingphla pop. Lada ngi lap ïa ki baduk bym don lad ka lynti ban rakhe ïa ka Christmas, ïa ki khun baduk barangli, marshiteng na ka spah jong nga ka jingrakhe Christmas, ngan ai kata ki baduk ba nga ruh ngan leh kmen lang bad ki. Ko hynmen ko para, shim ïa ka jingrai na ka bynta ka burom jong U Jisu, khnang ba ka Shekinah kan sah ïaisah bad phi, ka burom jong U Trai kan roi ha phi, kaba phi shim kum kine ki jingrai mynta ka sngi. Da kaba shim ïa kane ka jingrai, ngin dem khohsiew, ngin mane ïa U Jisu ryngkat bad baroh ka jingrai kaba phi shim, ba kane ka Christmas ka long shisha ka Christmas ba seisoh. Nambar 179. 179. To ngin dem, ngin ïa mane ïa ka sakramen duwai. Ktien kular ka niam barim, la urlong ha niam Khristan. Da jingngeit ngi phla ngi bat jingmaïa, ngim lah imat. Ha U Kpa bad ha U Khun, ka burom bad jingïaroh. Ka ainguh bad jingkyrkhu na U Pat Khristan baroh. U Mynsiem Bakhuid U Trai, jingïaroh kumjuh ngin ai. Amen. Amen. To ngin ïa duwai. A Blei, da kane ka sakramen baphylla me la buh hapdeng jong ngi ïa ka jingkynmaw ka jingshah shitom jong me. To ïarap ïa ngi ban burom ïa ka met bad ka snam jong me, khnang ba ngin ïoh barabor ïa ki soh jong ka jingsiewspah. Me uba im bad uba synshar junom la junom. Amen. Kyrkhu ïa ngi, kyrkhu Trai. Kyrkhu ïa ngi, kyrkhu Trai. Kyrkhu ïa ngi, kyrkhu Trai. Kyrkhu Shimti ïa ngi, shimti Trai. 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 Jisu, Jisu, Jisu. Jisu, Jisu, Jisu. Jisu, Jisu, Jisu. Jisu, Jisu, Jisu. Mynta ngin sa kyrkhu ïa ka tiar ba phi la wan ban kyrkhu, kito kiba la wanrah ïa ka tiar ban kyrkhu, kum pynïaid ka um, ka rosary, ka medal, ka dur, ka statue, khyndew, mluh, dawai, jaiñ jong ki bapang baroh. Ngin sa kyrkhu mynta, kito kiba la wanrah ïa ka tiar. Ha ka kyrteng U Kpa, bad U Khun, bad U Mynsiem Bakhuid. Ko Trai Jisu ba ïeit, ha kane ka khyllipmat da ka jingngeit kaba khraw ngi dang aiti baroh kine ki tiar ba ki la wanrah ban kyrkhu, ka um pynïaid, ka um, ka rosary, ka medal, ka dur, ka statue, khyndew, mluh, jaiñ jong ki bapang bad baroh kiwei kiwei ki tiar, ko Trai, ha kane ka khyllipmat da ka jingngeit kaba khraw ngi dang aiti ha ka kti jong me. Ngi kyrpad ïa me ko Trai ha kane ka khyllipmat ban pynkhuid ïa kine ki tiar baroh mynta da ka bor jong ka snam jong me. Khnang ba kin pyndonkam kine ki tiar naduh mynta ka sngi, ai ba kin ïoh barabor ïa ka jingkoit jingkhiah met bad mynsiem. Kumjuh ruh ki la ban lait noh na baroh ki bor jong ka mynsiem bymman, na ka met jong ki, na ka jingim jong ki, bad na ki ïing ki sem jong ki baroh. Ha ka kyrteng U Kpa, bad U Khun, bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u sohkoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, Kmie jong U Blei, duwai na bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u sohkoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, Kmie jong U Blei, duwai na bynta ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u sohkoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, Kmie jong U Blei, duwai na bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u sohkoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, Kmie jong U Blei, duwai na bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Nambar 267, 267. Ko Mari, thei sotti phalong, ba la jied U Blei na jrong, ban dup ïoh pha ïa u Khun sha pyrthei. Khublei Mari, ba dap jingaiei. Ave, hynmen ko para, ka jingpynkynmaw, nga tharai phi la ïoh ka program jong ha u snem ban wan. Peit nangdo, don bun ki program kyrpang. Convention phi tip 10 tarik, bad 31, 1 tarik ngi don ka Inner Healing Retreat u snem ban wan. Phi lah ban buh mark, kan sa long ha ka Ïing Batimai. Bad nangta 3 tarik kyrpang ka dei ka sngi Poya. Hynrei phi dei ban phah ïa ki khun jong phi baroh, ka dei ka sngi retreat, shi sngi na ka bynta ki khynnah baroh shuwa ba kin leit skul. Te kynmaw ban phah ïa ki khun kiba hapoh 7 snem haduh 14 snem ka rta, sngewbha phah ïa ki na kylleng kylleng, pyntip ïa kiwei ruh, ai ba kane ka jaka ka dap da ki khynnah rit. Ka jingdon jong ki khynnah rit ka long ka jingkyrkhu. Tang shi sngi, te ngin sa pyrkhat ha u snem ban wan, kumno ngin ai retreat, kiwei pat ki retreat u khynnah. Hynrei ngin sdang kum ka jingsdang na ka bynta ki khynnah rit. Baroh ki khynnah rit kynmaw, kynmaw khynnah rit kiba don hangne, kynmaw 3 tarik February, 3 tarik February, ka don ka retreat kyrpang na ka bynta jong phi shi sngi. Yn sa ïoh jingkyrkhu shuwa ba phin leit skul. Leit ong ïa ki paralok jong phi ruh, khring ïa ki paralok jong phi ruh ban wan. Sngewthuh, kito ki khynnah bym don hangne sa pyntip lem. Bad ki mei ki pa ruh. Nangta, kawei ka program kaba kyrpang nga tharai 7 tarik March don kawei ka shi sngi program na ka bynta ki longkmie longkpa bym don lok, kaba mut ki la ïap lok, ki la khlad lok, ki marwei, ri kynthei bad shynrang kumno ngi ong, ri kynthei bad ri shynrang. Na ka bynta jong ki ngi don ka program shi sngi ba ngin hikai ïa phi kumno ban ïai bteng ïa ka jingim sha khmat. Te kito baroh sa ai jingtip lem ïa kiwei, namar ngi mut ban focus kum kine ki jait ban pynthymmai ïa ka jingim jong ki. Haleluya. Nangta, lada ngam bakla phi lah ban peit ka calendar April, 27, 28, 29, lada ngam bakla, don kawei ka retreat kyrpang na ka bynta ki shikurim bym don khun. Te phi dei ban pynriang ïa kane, baroh ki shikurim bym don khun kin poi shane ha kita ki retreat. Kane ka retreat ka long kyrpang kyrpang ba la buh ïa ki, ngi duwai ba U Jisu un leh kam bylla halor jong ki, ba ka jingthrang jong ki kan sa ïasoh. Namar nga ïakynduh bun ki shikurim bym don khun. Te na ka bynta jong ki, ba ngi hikai ïa ki, ngi pynkhreh ïa ki, ba kin dup lah ban shaniah ha U Jisu, bad U Jisu un leh kam bylla. Shikurim bym don khun. Bym don khun haduh mynta. Nangta ter ter phi lah ban peit ïa ki program sa pyntip. Kawei ruh nga kwah ban ong kane ka program lada phi sngewthuh, phi sngew phi lah ban rah kham bun, nangta phi lah ban sam ha ki balang shnong jong phi, ha ka parish jong phi, phi lah ban ai kyrteng nangta shim, phi sngew phi kwah ban rah 50 tylli kum ka ministry ban pyntip ïa kiwei ruh, rah kine ki calendar. Namar kine ki calendar ym dei ba ngi shon ban pyni tarik, ka jingthmu ka long ban pyni ïa ka program baroh shi snem jong ka retreat center ha u snem ban wan. Te lada ki briew kim tip kumno kin wan. Te kane ka ministry kan ïarap ïa phi ban pynbriang ïa kane, kumba don bun ki briew mynta ruh haba ngi leit kylleng kylleng ïa, oh, ngim tip ba don retreat center ha Mawklam, ngi pyrkhat tang ka parish. Tangba mynta phi dei ban sngewthuh, ym dei tang ka parish, don ka retreat center kam kyrpang ruh. Sngewthuh. Te na kata ka daw kito kiba lah, te phi lah ban leit sha kita ki khynnah ba dih kane, phi lah ban ai kyrteng, nga shim 50 tylli. Nangta phi wan ai jingkhein mo, namar ngi tip ngim baduk, ngi la pynlut shibun ka pisa na ka bynta ban pynmih kum kine ki calendar kam da suk, tangba ngi pyrkhat kane ka long ka jingmyntoi. Na kata ka daw, kito kiba sngew nga ngan sa khring ïa kiwei, lehse ngin leit ai kiwei pat ki shnong ne ka parish jong phi, don ki briew kim pat tip shaphang kane, sngewbha ïatrei leh. Namar phi marwei phi wan shane phi rah, phi long selfish, namar tang kato katno ngut, dei ne ym dei, tang ma phi phi tip. Hynrei kiwei kim tip. Na kata ka daw, kito kiba don kata ka mynsiem, sngewbha shim 20 ne, 10 ne, 25 ne, 50 tylli, sa rah noh, sam noh, nangta sa pynbai ka pisa mo. 20 tyngka, ngan tharai mo, 20 tyngka. Pynbai kata ka pisa. Wat nym wah tep ha ka plap jong phi mo. To, kane ka long ka jingkyrpad barit jong ngi. Ka burom ha U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Ko dohnud ba kyrtong U Jisu. Ko Maria ko kmie jong ka jingsngewlem. Ïaroh ïa U Trai Jisu Khrist.